ïa kata ba ki duli. Ka i wan ti nga ba lung mar kane la ti ïa ba en rei khon dang na ïa ki le ka chong bi la chong. Ta lem no lem no le ka lei la kan ka ba lung nang kai de. Prot sa ka ba lung. Tang jak ti ka ti ka ti ba. Sa ka ba lung prot. Hai baroh. Ta mynta ka sngi khlem plight. Wow, look at that. Peit shu mynta. Don tu lynti rokat ta. Tang khlem i baroh stop lol. I leh nga. Don lo ba leh sha tent jong nga. Te mynta ka sngi khlem upload film ei ei. Namar bun ba ïa bun kam te ki don kam la jong la jong te. Tang ma nga ba lait por ba khlem trei khlem ktah class ruh khlem leit shuh. Ngan leit biang tang ba ngan pyrsang nga tang ba mynta u snem nga kwah ban upload video namar kane ka dei ka jingkwah jong nga tang hap pyrsang ngan hap take rest mo nangta la jong. Long tang ba ka sngi te hynrei ba shai ka sngi sa pynlait biang ka film Leit Shim Doktor, Leit Shim Doktor, Leit Shim Dawai Pak Sengken na Doktor Part 4. Te khublei shibun ïa phi baroh mo ba la ïa subscribe khamtam eh nangta kiba comment nga ïohi bun ba. Te la shai ngan pynlait biang ka behind, oh, mynta ka sngi te ngan pynlait tang behind the scene te la shai ngan pynmih biang sa pynlait biang upload biang ka film. Jong katu hi film ka no style. La don na phi kiba ithuh ïa nga ha lynti te sa wan ai. Sa ïakren no, wan no sngew. Ïakren ka nga lei bym da bun ïa than ha bad ki briew hynrei. Sa wan ïakren na bad nga mynne mynstep nga leit ïaid step tu. Don wei briew paralok ngam ithuh re tang ba shu ong paralok ma ba la ïa peit ïa ki. Ïarap ïa nga ruh. Te wan ong all the best. Kyndit ngan mut. Dei mano. Tang shu kyndit ma ngam ithuh. Te khublei shibun ïa phi. Mynta pat ngan pynlait tang ka kane behind the scene sa peit shuwa kane. Lashai pat sa peit film mo. La ïa nong maram ong tang pew. Ki cholai biting tabe. Ha, lere ta. Ap chwa, kren rediang lere. Toka bet. Acha, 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 ta, acha. Mare bet. Acha, acha, acha. Ap la sni la sir ngam do acha. Star. Ka dang ba khir wat mo. Khir sñiaw. Aiya. Pas ni, pas ni, pecah ni. Ha? Behind the scene. Behind the scene. Are you guys ready? Oh, behind the scene, bun ka ïa tem, bun ki jingïakren sngewtynnat.